Hakani ka khubor laong ba weu khana khalai snem na United States ula siat yap bela ujong ukpa iye haden ka jingania na mar ka jingka jong ka kejat jong uwe ubriu hapo ka boss ba uteu khana red usyong. Ya uteu temen la itu kum u Richard Sanchie u bala hendriu pos nem karta. Kane kala jia ha kata yeu bala depkat ba udang don ha kata ka boss jong ka Regional Transportation District leng ba jong ka Denver ko Colorado ya menta hi ki pulit kim pat shem la pen pau kerteng ya ute ukana bat laong ba ute ukana hadien ka jingania bat ute upa it kan san ula se ya ka suloi na ka plala dia ba ula siat bet ya ute temen klem da don ba yo lat ban bat na pen sange ya kate ka jing tmu ka jong u. Tang mar kum tahi laong baki paj ba ki bayadon ha kate ka boss kila yathu ban pen kit no kloy yo ute utemen syaka jaka sumar henre ka bor penyaj hostel kila pen bena ba ula yap shua ban poi ha ka jaka sumar. Ha kate ka jingja la don ru sa uwe pat ubala men saulang henre ubom syem la ra syajaka sumar ramar ka don tang ka jing men sau ka ba malu mala. Henry nakaliang ki bahayeng hasem jong utei utemen ki yathu bagim syam la bena shpanga jingyap jong utei utemen. Deitat hadu bakin dalej ban ujor ki pulit halor ka jingjar ngai jong u nadu kata yeu balalej. Laong ba ki bahayeng barok ki dap daga jing susi bat ki sa ha ka umdum namar kim syam la sngu thu ya kate ka jing ja namar utei utemen ulong ubriu ubom juya ka jabat nu bat noru namar barok ya i ba yesu tanat lot ya o.